Di hagi ni kapor ke kuat ya keba. Ngine pe I katu kat ni ki point hagi bedai bat ke jingim ke jong noa. Namar balai namar ba ngako itu pi hapdeng katu ke pateng benriu keba. Keba jot keba rem hagi tu kapor ke jong noa. Hagi bau balai hagi bakadu udah penjot tiaw ya ka. Henry unoa pat ulong briu bela jit jong balai hapdeng kata ka jing boman jong tu ke pateng. Nala syom dia kata long ba ublay ulapen im ya ke yin ke sem ke jong noa de konta ga de bandon ki katu kat ni ki benta kawa uni noa ulong hadu ba ublay upen im ya o bat ngala ong ba da kata ngirungin la ban eksamin ya la ka jong ga jing im kumnong ila ban im ha ga ni ka pateng ka jong ba jong pi menta kada ka jing im ka pen subha yu ublay amen. Ngine puli na kitab Genesis lunong banriu. Kito bakwa I kaban tho rupiah ban tho ya ki poin yan krena kot nrei kaban long ngan ai detail ki poin pat hagene ka po. Ti kalnong ko banriu jo kitab Genesis syapang ka jing boman jo ka to peteng ha to por ba he kata pa ni kumno nuwa ulo briu ba compare na gitu po. To dia puli sedang dekat basan. Di utrai Uliui baga jingle boman jong briu kala krawe haga pertai. Baga kijing temu baro kijing perkhat ka donut jongu kumut jong briu kila long boman halaga smi. Baru try ula kala ka bumut baula thau yo briu haga pertai. Bat bala pensusi yau halaga donut. Tiu try ula ong ngan pendamno yo briu yau ba ngala thau nakmat ke kendau nadu ubriu hadu umrat ban hadu kenjaba par bali ke simbeneng nabang lakla ke bemut bangla thau yiki henry unoa unashem ya ke jingit isnei hakmat ulai amen hak tin preng hantu hak unoa ushem ke jingit isnei ka ong favor. Kadi kata ka favor lani kata ka grace kajo blay halot unua. Ti ngila pulih hani ya kata ka jingbo man hai di sini. Pe ngale pi. Lan sim nadu ka por ka jong adam bat kem. Kala don ka tu ka ni hajar snam hi. Kamri setia barang tang shen tang kubat post nam. Henry kala don ki spa bat labno ki hajar snam hal kapor hadu ba long ba ka percaya kala roy ka jingbun brio la kapor kala roy ba kamri setia ba kidang don tang kendiat kensoi lala kidang tang kendiat kensoi ngalab nang ba kanam padon kata ka jing sniu henry namar ba kala khamroy ke brio kala nang sniu tidene kala daw ba ka jingbo manru kanang roy kat benang bun brio kata ka jingbo manru kanang roy. Dan kibrit bahok kibayo I kajing sniu kelas taman bat ki perkhat ila kajong kayi gesam ki perkhat ila kajong yang kijong ki khun ki bayo baga habala sniu habala bun brio kajing sniu nang roy komta ngile kumno bangilaj na kajing sniu unawaru hada por na baga bayo komba halu blay ula kala kamut na ga tau yu brio kamut la be ublay la be ang ala kum tau kum nim ngana perkhat ben tau ka baha nama ka do boleh tau ka baha sudah amen tin boleh kong haba ula boleh tau kong to long jing shai ka long la tau I ka smi la tau ye ka mit bad long ba ka long ka baha nata utau ye ki duria utau ki lum utau ki ke baro bad ka bai kong kila long ki baha kat ban tau kat tanang kelabha bad kong ter Lalang ba hadu kat no kata jing thau jong blay kalong ka baha henry ha pai ho briu bade ublay lo thau yu briu dala ka jong samti ka jongo or to ye thau yu briu ha ka dur jongi hi te ga isha ka de benong ka baha ba ka da baha si sha na ma la thau dur ma yu briu thau ha ka dur jong blay hi kalong baha henry na ba briu ulang ngat no ha ka jing pen sho yu soi tan jong bzen Kumta kajing boman kelawan ngat haga ni percaya
Bara kalang ngat ka jing boman ki brio la kla boman no. Katong ujisu kong ba hagis ni jong Noah kalang ba. Ki brio ki bam ki brio ki di. Ki brio ki syong kurim ki brio ki pensyong kurim. Tat hadu ka sni bo Noah urung apa ka yingle. Te henrai ngi puli hagane ka de khot mene. Hagba lomba u Noah u Shem ye ka jing snake ka jong blai. Hagne omba he found favor before God. Ningkong ka point hagane ka jami ka lomba u Noah u Shem ye ka jing snake ka jong blai. Katalong ka point beningkong. Balai kari bandon shushu nalong kata bau ublay usa Shem yu Noah lalu usa smoke tanat yu Noah usa penim ya kaying kasem yu Noah nama ka don ka jinglong hauli brio te ni puli shushu ka point beningkong kalong u Noah ulay bashem ya ka jing isnay hakmat jomblay kadai ka jing lani ka grace ka jomblay hapden kata dan donshu kata ga jinglong ga jong Noah kada khot ka bakhandai ni ya ter nang tu bisa sutu bo Noah ulung briu bashir khai hadu ka kata ha ka jing ka jong o namaro baro kila long boman hari unne pade jibut ye na jing boman jugi we uyeng hi hala ka jong nongrim Noah uri bashem yo blai kiwe ki briu kim shem satia yo blai hari Noah ushem yo blai hadu blairu hangni lomba Henry Noah ula Shem ka jing isnay hakmat u dry naman boleh namar detang Noah marway ubas uthu yo blai ha ka ba tre shiban but yakar kom jo ki wepa tre shiban but lani bani lang bani khle je tung lang ba ka jing jo ki we bani khot ka ba khandai ko kum ni kini ki jing hiar pateng jo Noah ula long riu uba hok wo bet haki pateng benriu jong Noah yat ringkat peru blai bengin Shem ya ka jinglong jong Noah balai bo blai haben penim ban plait no yau ni Noah ki jong naga ka jing penjot ya ka perthei nor blai hang te neng ulang ba ngan pendam no yau ni briu nas kani ka sni juga ne perthei kom ta ka khot khandai ka ai ka jawab kini kalong ki jing hiat pateng jong Noah penikong ang Noah ulalong ubriu ubahak orang bat ngai ni kecil Noah ulalong ubriu ubahak ti ulang righteous hakmat joblay ulang bahak thoi kata point tu ar kata udai ubriu ubahak hanga jing pek ke joblay hap ding kata ka perthai ka bun pat hadu kata kabala bun bah kinagi benriu hadu ka pon rei tang Noah ken la Shem ba ulong briu uba hok ha ka po kiwe baro kila ngat ha ka te ka jing ong joblay ba ka perthai baro ka wei kala pun sniu ka perthai baro ka wei meki briu baro kila perkhat ka jing perkhat ba boman bor man la ka sni hal ka sni ong ni ka te ka khot haneng na du khot ka san pi sa pule long ba hal ka sni ki jing mut jing perkhat jing briu kila long boman peteng ban le 4 le ban le ka pop pat le henry ki jingmut je perkhat kila long boman apa tangkat taru kala long ke ka ba ublay ususi nama bre ki tu ki jingmut je perkhat jong tu brio ki long boman ublay yo malagasni nama ba ka bible ke tu ka ublay download ya ka benen bre khindau udebe su tu ya ta ka bagong ba habanga hiar syakita ki nyamra ba sepo ru ba ublay udan hangta Dalaga kiu si te si trong si klur la si no si ro ublay don hangta ublay dak di keceka paro ngimla ban buri yala de nak macu ublay amen ngi si pediang bet ba ublay yu ilut ya ka jeng ka jongi sin magata ya kata ka bang ngi si mudur ya kata ka bang perkhat ka jimo je perkhat jumiru ublay yu nama teng ka tnam ta ka jimut ka tnam ta ka jimut ngam lentang baru ba perkhat da deh baru ni perkhat Mano ba su kenya menta ba pila kitia men step to ba pipat ki ban shong ban tre ta ne ha jing tia bi perkhat hingkam bi perkhat ya ki barim bi perkhat ek ba ngan le kum no la shai ki jing perkhat ba per ki wan ga jimu jumi teng teng jing perkhat ki ba boman ru ki wan haga jimu jing perkhat jumi baru play kuran hang ni haga be dei bat
ki jingmut jeng khat kita ki beriu bom ki bade sebar ne ki ke sem jong noa kamut ki perkhat boman ki perkhat bet ngan le sniu ki perkhat ngan peniap ngan tu ngan le ki kam bat bor bat komentar ma ka bible ka kren kum ta ha ka por jong noa ha ka por mok kalong kum ha ka por jong lot ha lot bat u labang ba ha ka por jong abraham jong lot ha ka ba ka don ka jing bat bor sodom at gomora de hanir kolong kum ju ka jing perkhat ki beriu kolong boman henry u noa bade kumalong bade namura shemi ulai ula tik ulai u bat scam ka jingmut jeng khat jo u ba de ben perkhat ya kita ke jing perkhat ba boman sutunat adu kada kata ka jing long jong beriu ulong beriu ko ju perkhat ya ka boman ha ka jingmut perkhat jo ban le te ka adu kada kata unum le ya ke balang persya yo boleh di unum le ya kata de kata long ke ka bang isyam ha ka jing jo wei long ka ban nomor ba arma kata ulong ba hok ka ba lai ka long ba bet hagi pateng benriu joku orang bat ngai kan penting sai sen uba bet hagi pateng benriu joku bet ka jinglong ka balai ka jong ning uba kalong ubriu uba bet ubriu uba bet kamut ayu habang ubriu uba bet ngkan haga ni kom ha ka bang yat yang par ha ka bang ya train yakta ki kam ki jam lab nang ba lucky Vietnam pi ki kam ki jam ba ya train yakta ki Vietnam ha ka bala ka sni ha ka ba ya thit jing thit la ning ya di jing di la ni ka kam pi sa la ni ki kam tin ka kam thlit la ni ka no ka jing kut teng la ya kut da kumwei la shai ka kla da kumwei kada ka mut kam bet setia henai la ni de kren spaga ka jinglong ba bet jo briu ngako nang kum ni ken ya ka bangila kut kadin nong ka bala ya kut kanong bet tik kum ta kam de setia ba ngin kalan ha ka jing ka jung nginam kalan henry ya ka bang ong em kanong em ya ka ba hoit ngin ong bet ko kalong hoit bat nginam kalan setia nginam top nginam sikon kata kalong ka jinglong ka jong noa ulong briu bet Umdi setia beri berkelain, hakmat jauh beri dan hakmat kibriu. Umdi beri berkelain dan bertok bersyukur. Hendak beri berbet hak jingong jing jauh. Kibriu kena makan ban wodong yang jing ke jauh. Kibra shem yo try kibriu kula mat yo beli kim kwa shu ban tok bersyukur. Amen. Kata long ke jinglong. Namda susu kaba saw katu balai mau katu. Kaba saw beri ni i hak tu ke juga tu kau berkendai kau unawa ulayat rengkat berublay. Oh, abad ngai ni kentin. Unawa ulayat rengkat berublay. Ani sutna hadu terangka. Hak bang ada puli kata ngasuh mah. Unawa te ulayat bet mar rengkat berublay. Lalu kau melihat para beriu. Lalu nombor unawa uyat hang ni, uni blay uyat hang ni. Hak ni syau blay ulong mensim. Angka Bible. Batam dan balak banyak iyo boleh, amen. Henry nama boleh bak ong unoa uyat ringkan boleh kemud unoa ulong bahok, unoa ulong babet, unoa utip yo boleh, baru nget yo boleh, usyakri yo boleh, uem baru boleh. Kata ulong kan, rukom em ke jogo. Hak bal ong uyat ringkat boleh kemud upen sobhai boleh mana kesini. Uyat seno uem manuru uyat ringkat kata ke jingken mau yo boleh. Uyat kata ke jingle ke mon ke jo boleh. Laki wei kile ko mdai rei maupat uri ya ka joga jing em mudur ha ka por ka jing boman ha por jong noa ha ka bau blei la babe ba la thau yu briu sakla long boman kum ta la babe de pi mudur ha to ka long ka suk e noa ban ya ha ka de perthai kam ni setia ka suk e noa ban ya ka de perthai ringkat ka jing long boman juga perthai seleng setelah kat sebalik kalong boman Dikhnrei kum nu nuah, hab deng kata kajing jinglong kum tan rei, ulak ban yai bet hak jing khut, ulak ban yai bet hak jing yai kaba bat ublei, kalong sisya kaba kamamut ulak pen kerpang bahaya ladi, ulak pen kerpang jadi hadu ba, ya kleshu haki kamboman bat kita ki briu, ki bompat kelah kamamut, lalu beli penjot kita ki briu baro ki bompat kelah kamamut, hari unu nuah penjot pediu riu hok.
yo Noah nama beri bertip yo play, beri berkomu yo play, beri berlek ke mon jo play. Ti ne ko daw, yang ni ba ulong beri berjat ringkat baru play. So tu ikata ulong udon hajan udon hasinda jo play. Uya don ringkat baru play, haga jingim ka jo. Naga shushu sa basan bade, ngako bade tu pedeng jongpi. Tolong ba uri beri ba komu ia ka hukum ka jo play. Kino ki benta go play hukum uni unwa hukum. Kada ba lenoban riu hi Genesis arfu ar kada khato na puli. Genesis riu arfu ar. Hanging ka yatu yang ayapi ba uri beri ba komu riu play to na puli. Genesis riu arfu ar. Di unwa ulale kumta kadba kumbaro bau play ul hukum yu kumta ken ulale. Tuni ong nikintin unawa ulale kumta kat kum baro bau play ul hukum yu. Baro ka bau play hukum yu unawa ulale hitik kumta. Amen. Amen. Pi kata kalong ka jinglong ka jong ni unawa hanu play ulas luhut lab nang ba ulas lutunan udan kata ka favor dan kata ka jing sutunat ya uni unua nama ba unua udah beri ba kongo kata ublay hukum kongo be muduri ka tungwe ka benta ka ba ublay kong yo unua to thau yi ka yingling lab nang ba umdei setia ha ka duriau kamde ha duriau banang to thau ki yingling ha ka ni ka duriau lada ka don duriau pada ka don kata ka jaga ka bas ngopang ba kam don setia kanu kanu objection ba brio bala kan ko mo bet ha ka don ka bas uday Henry mentaan ong to thau ka yingling hang ni hajan school to sna ka yingling hang to ka yingling ka ban nyam ya ki hati kan nyam lut ki mat ki breng paro lulut ki mat ki breng hang ha ka yingling namang translate na prote ka lada berkat dengan kni ka jingi long kata kalong ke bakla lada berkat dengan brio kan kalong bakla semua kata tu kamdai tidak ada kata ru kita ki brio jeng bertai ya ke pornoa kila banget yo noa kila banango noa udai baklebi thau yingling ha jrong jukilum kumno kata ka kan poi hang ta mula banget si kalong kum aku to por tsunami ngipet di video lang bagi YouTube har por tsunami yo tan ki wei lei ba wat ki ying kesem ki bala kencang har ka don rega ka wantap menel kata ki ying pakidulan ka ka rabe na try bat ki ying klembe wat ki chat ki kelak hongpong ki kali ki chat rong hata ka sao kalong ka ima ka ba cirkhe do kata Henry mano ban mudur bakala benong kumto. Henry lele ka por jong kajing penslay jong play por noa. Amdan setia ka tsunami ka pala banyan nujo. Kolong basir khay ba. Wat kasim kami yo jaka shu ban mo ban ban syong haki tenat ding na amdan ding shu. Play ka paro hawan pai. Play tun up. Mo ban komentar kini kisim lada am payu I hangno badan ding badan plang badan mau kumta ke ban thai no se kata ka yingling ke jong noa pi kum kata ka ai te kamut ka jing shir khai jo kata ka jing slay to pon noa klong ka bamla ban batai ka long lab nang ba ka long worldwide ti kalau ka shir khai Henry ai go play ba uni unoa udah ngejo play pada ko mulut baro ka do play hukum yu si ngan penkemau ya pi hade por klong ba u Jesu Kristu u ong hang gospel ke jo Yohanes kalau berkatsan dekat berkatsau terter Yohanes kalau berkatsau dekat berkatsan kong lada pi yang to sumar ya ki hukum jonga ong mengai kan ikentin lada pi yang to sumari ya ki hukum jonga to sumar kamut le mende setiap ban sumar bahkan jot lale bakanam mo bakanam ja ada ke jing sumar kalong le lade ko mu ia ka hukum ka jong Jisu ngingi ong ni yo Jisu ngilapan ruai ke jing ruai ru bangi yo Jisu
Henry la ngim ko ngu ya kini ki hukum ke jong u kalau mo ya kin ke job lay ka pen pau ha job lay ba ngim e setia bat ha ba ngim ko ngu ko mo ba ngim syam subha kuma syam noa ha khma job lay Henry la ngi e yo Jesus Christ bat ni ko si syaban syam subha khma job lay do ngim ko ngu ya ka tin ke job lay kalau ki kum ke job Jesus amen ngin long ko noa Tulang ka susu, dengan penkut hang tuai ka tu ka bentaba, unoa ukongu yau belai. Nada susu ka ban riu, kum ka bang abupoy hini. Ka ban riu ka long ba. Ude unong yalap, jong ka hok. Unong yalap ya ka hok ka jong belai. Ar Petros Arsan, pila ban thok ika ta benta. Ar Petros, ka shiki ba ar Petros, kalau nong ba ar, ka du khot wasan. Unoa mde setiap ban Berang ba usu tebe tang yala di kata yingling henai rekan kata udaya labru ya ke kubur ke joblay gelap ya ke hok ke joblay ke Bible ke keren kata so ngan puli Ar Petros lalu ba ar san ke khot ko kone balada shana rich yaki ya ke pertainment barim Hebre ya unoa unong yalap ya ke hok lemba ki nyongot ki weipat ula rikendong Menba ulapan 1 year kata jinslay ha kata pertai kabam riublay pek we unoa hantu syamba udai unong yalap ya ke hok orang amat ngai kata gitu unong yalap ya ke hok pek ini saya dia klem yalap unoa udai unong yalap uklap haleluya nangis kem wala dan kini kitiar mat nano jirang rai kaji yalap juku kalau bajur Ul pertah kisnong kitau. Unong ko prasno batau. To kala ke mut no naman ba ublay. O sa pen slain na bertay na Namo dinong ila. Amen. Dinong ila yak hok. Unong to le ka hok. To le ka mon joblay to kongu yo blay betul tet. To kala ke mut na kijing bo man jompi. Kata ba kijing long jong noa. Udin no ila. Jong ka hok ka jong blay. Te hene ki briu kim kongu. Te ka jingbom ko jongki ki mat hila ka jong ka jing ya ka bainong ka ba kim ko ngu na ka shu ka banyo unwa ude briu jong ka jinge ngan puli Hebrew khatwe hinyo ka briu jong ka jinge Hebrew khatwe hinyo ha ka no ba khatwe ka de ka nom chang ba trend ka jinge Hebrew khatwe hinyo ka khot ka ba ko ban tho unwa ude briu jong ka jinge ngan puli Daga jinget unoa habal maham ya daublay syaphan kita ki kibam patch shimla yoi habal pen ki daga jingting rublay ula tau ya ke yingling ban pen im ya ke ying juku daga ba ula pen rem ya ke pertai bat ula jelong unong yok pateng ya ka hok kaba katkum kata ke jinget hi unoa ude Haga ni jing thok ka hang ni long ba ude briu joga jinge ude ya kata ka yingling daga jinge how you sneo ya ka sur ka joblay how you sneo ka jing maham ka joblay ba ngan penjot no ni ka perthei da ka boleh ya instruction na ni ka jing batai joblay ba men thau ya ka yingling lada kum omne lada dei da ka jing mun jiba khat briu kalong ka bamla setia ban nget ban chu thau la ka thau ya ka Mpayu iyo slap. Payu iyo setia ka jingdum lo. Henry lo tau lupa na maru play uong ya kata. O so tau ka yingling. Habang payu iyo lo na tau lupa ban penbiang lo sidang katkum ka jing batay ka jong play. Bat ha ka baghadu. Walau tau ka jingit kum taru kala urlong. Kala urlong. Lo hab si siya slap. Kala betay kum poliu na poram eo. Nantala pen slay ne bertai dek Henry aingu ublay unoa pat bat ke ying kesem ke jo kila rung hapo jo ke yingling bat ke lajem amen di kata kalong kaba unoa uri briu jo ke jinge amde setia balong ubriu ubashu chu lekluma Henry ude briu do ke jo ke jinge kat kum bala thok tin jo play kum ta ulong ubriu banget be kata tinal kata amde kata ngabati Kumnong inlong, ngalaban ang bahagi ng kapor, tungilong kibriu, joga jingay. Langin payo i, kumal oman yung noa payo i uslap, padong ka bedeng.
Henry chispa hosnem. La yo por banyalap ke pertain rei. Hagita baro ki por. Utrai beta kecingnya. Udah ngai bahkan jabet cisin dalam orang belai kan jabet. Pengen pi hari di sini kebriu. Dulu kebriu kebamnetsu ia kejingwan arsin jongo Yesus. Pirseo smio bat pirseo I bat kebriu kini kan persyai ke syakri ke jongo belai. Kini kan persyai ke kebriu ke jongo belai kebialap ke kejingwan arsin. Kebialap Yesus sawan. Kebialap ke don ke dujok. Kebialap ia kena tin ke jongo belai kebriu ke sakran persya. Henry compare ke kena persya abu compare. Ngilong kebriu juga jinget kiban lebet kat kumatin ke jongo belai. Amen. Kiban kongu ia ke tin ke jongo belai bari Yai abet ia kata jing ia jing pendap ia kata jing thok juga tin ke jongo belai. But shen ni seyo I ia kata tentang. Nara susu apa perang? Noah uri beliau batai ia ke yingling hak kata jing shifting bariu belai. Kuma thok tu ka Hebrew le nok hatway dekat banyo. Kau hukum ni biang sistem pulih. Daga jinget Noah habla maham ya dau belai spang dik ek bampat cima yo I. Habla pen ki ya daga jing ting riu belai. Ula tau ya ke yingling ban pen im ya ke ying jong So, hanging yo smio ya ke kentin. Ula tau ya ke yingling daga jinget hi la pen ki ya daga jing ting riu belai. Orang bat nga kajing ting riu belai. Kata ke bagi ong hagoi pat kata kata kada kajing ting riu belai la kajing ship ting yo belai la kata kajing ting ke bakut ke badai nak banta kajing kongu ya ke eng boleh keren hau. Lemda udon ni kajing ting riu belai unam shna ya kata kajing le. Pechne kuan keren ni kene kata. Ngiru ngi de don ka de kajing shifting yo belai. Lagi don ni kajing shifting yo belai ngin sa kongu ya ke ai ka tho ka tin ka jo belai. Amen. Hari ki to ki breu ki shifting yo belai. Ki ting ru e ka dujok, ki ting setia ka jing penjitom ka jo belai. Ki le setia ka man ka jo belai. Tin nget ya kata nama belai, nama kalong ka shisha. Bun ki breu la pen thami do soitan dei. Ki ting shu ia ka dujok. Kani ka dujok ni fika de ke duriau ding. Tapung juga ding. Ang Bible. Amen. Di benang ban yo por la de bandon kata kalat benang yelul ding telau de. Ka alam setia. Ngi loki skum. Ngi ki priu. Dei ki ba pop ki ba mle e mon jo blai. Hat ka por ni selong tang ki skum. Hat ma jo blai. Ada tang hem ia ki met jung ki briu kada por bat kada jing pencitom ke bam lasha long anta kalong ka balen yar bat kum dai beriat o Jesus Christ. Den kata kalong ka bama haru kata piu Noah udon ka jing sotu e kata kom ta udon ka jing ting riu blai baru habu ting riu blai kom ta u kongu ia ka tin ka jo blai kongu ia ka sur ka jo blai bo blai kran ka jing ka jo bat halo ka ni ka banta niru komjur hi ko ki men ki para tu ngidon ka Bible ai mo i blai bangla don ka Bible amen ngidon ka Bible kane ka Bible ka dai ka sur ka joblai ka dai ka tin ka joblai ka ngi dai ban kongo amen ka ngi dai ban kongo puli ka ni le ka kong ka ni tik pa tik line by line hang ta ti pin salong kumunoa da ka shifting ya ka ban pen khen ya ka tin ka joblai Wadang iba kun kendiat ru orang Bible. Lagi pen kenya kata gemut. Kalau kejeng mago krau laban duru eka benai. Wad ketu kabangi kren ke orang namar ba. Kira lam ki rangba balang lane kebaki wei kila lek kum tade kila ngut. Hatungin ngin selek klak balai tang mangi. Tang kendiat ngut. Aku ni tu. Lada si lak lane alak lane si polak lane si kelur lane si bilion ru. Kibriu kila ya kabang day ni habang itim ya katim ya jomlay nim day ben but ya kiwe kuma unoa habang ki lakmut habang kapor treban but ya kita kiwe pat hari shifting yo blay kongo uru le kamon joblay kung tang ngingin long kumunoa ban le be kamon joblay amen kata kalau badan kame ko men kipala namar blay namar tang namar dah ki lak kile kum ta
haba kile ke bakla kalau ke mama hari kata pe haba ke sni kawan kiwan berbor kini ki khubor ha ka jigem ka joma kiwan ke khubor haba ke sni ke mama kordit ye ki pastor ki ala ke tin ke joblai rekat ke jingem joki ke barang em ki e ke baro juga berthai kordit kem da em ye ke jingem bakentang kem da em ke jingem bakongo ke tin ni joglai Henry kiala ke tin joglai kato belum ke ege ke mapha nama belai kim ko yang tin joglai kim dan ke shifting yo belai ti kim dan ke shifting yo belai ti Henry ni de ben shifting yo belai ta bible kong lan puli na kita juk isya to puli kinde kita isya ke kren etu yang ni sepang kata ke shifting yo belai lalu man riu pun riu kada khot ke ba ar tham tam ini benta bakadu ton dengan pulin atas dang. Nabai kini ke baro ke ti jonga kala thau. Ti kumta kini ke baro kila wan long ong utrai. Henry how new brew man kimi. Waro do brew bas no duk. Bas musik kamen sim. Ubad wa kenyu haga tim jonga. Tabako kan sim kalau kadi kene. Bad wa kenyu haga tim ke jonga. Ublai ongan kimi how new brew. Ngan kimi hoi ke barang bel tawang lo taw ye ke beneng lo taw kendel lo taw ke sni banai ke klur lo taw ke baro hele ke bakong sane ublei wang hang ni how ni ubriu ngan kimi warau taw snu duk bar basu si ke mensim bar ba kinyu ha ke tin joma ublei uyang halol ke tin ke joma laki briu ke kinyu em ha ke tin ke joma ublei ki kinyo na mas pinjolai ki shifting am ya kata ke hukum ke joblai nama ke hukum ke joblai ya ke bala krenda joblai kan pendap betik petik an mala sa dia ban ot kendiat naka hendai tik petik kan pendap nama kata la ding yang ba lesi ublai un ma lani ublai un isnai nama ba ngamle ya kata tang kendiat kan soi kamla sa dia ban lo ublai un mala ban suplat Wali kata ke jimbom tip ke tin bren ya patlang jonga la penjot nama kata ke jimbom tip haba ki brukim tip nama kata hibri bisujot te henry ka kongsan yang ay pi tolong uble pek yang abra pi kumi hanga berati but what ni so tuk what ni so sik kaman sem but ka bakam tam ni haba ni knyo ha ka kin ke jong uble ko ni bat kumi ha ke jem ke jong ajuti amen un kmi kamut ule isnai ya ka jem ka jungi langi ila ban kenyu laning shifting ya ka ni shifting yo blai ban ni le ni kongu ya ka tamon ka jungu nala susu taba kendai unwa upen im ya ka jonga yin tonya omat ngai ta kendin unwa upen im yala ka yin naga juga shiti naga juga to ka shiti ka jong o jo Petros naga susu naga shiti ka jong sinong Hebrew ro kom jo la kren ye kata to ka puli naga shiti sinong Hebrew ka jo nang bat ka khot ka hinyo uni uno hapne ka daga shifting yo play open emru yala ka jong ka yin to ka puli kinjane to ka tag ong kom ni Luna bakat way kita kau banyak sama pulih. Hawa pen ki ya udah ke jinting rublay. Ulah tahu ya ke yingling ban pen im ya ke ying jongu. Tuan ang ni kintin. Ulah tahu ya ke yingling ban pen im ya ke ying jongu. Ah ni sutuna. Nih. Ulah tahu ya ke yingling ban pen im ya ke ying. Nama balai nama ba. Lalu bahaba kibriu baro kibeng. Kila berwan belaber lalu kila berwan Israel baru. Henry menungkat ban ngek ya kim ngek. Tiu tahu yang ni ban pen im no ialah ka ying. Ngiru haga ne ka ying ka sem. Ngidon kpa ngidon ka kemi. Ngidon ki kun. Chinrang lani kun kentai. Alap nang ba tungin perkat ialah ka juga ying. Ki kemi ki kpa ngidon ka ta ka jingkit kli. Ia ka ying ka sem ka jungi. Amen. Amen. Barang ngidon ki kun ngidon lagi jungi kun dikti. Shinrang makin tay tentang kikun kilanang le ke ba persya ke mon ke job le pikin mau ne mu job how you see
lomba usut dua bet nam lagi kun yo kum lagi kun kele pop pi usut dua lagi kun uno aru kumju kenang ba an pen im ya lagi jong ka ying ya lagi kun te kum tale kum do ulo thau ke ne ka ying ling uko yo play usneng ground ling jadi kun nam ba shu wang ha ka khadu wang I kun to ko ki kun to mi rumo apo ka ying ling bahan ni bakila rumo apo ka ying ling la khang no e ka ying ling da play ka jikang dam la khang no ka da play e ka jikang I kun ka dan apo hari ka tala shlei ka de perthai ka mo Henry ai mo play ba ki kun baro ka jonawa ka dan apo ka ying ling amen ka dan apo ka ying ling mentangan keren kendiat sebang ka ni ka ying ling Kaying ling ka tau ka jing panim ka jong blay. Amen. Kaying ling ka tau ka jing panim ka jong blay. Bo blay panim ya pi ki kimi ki pa ki kunru. Tama kam ni setiap orang batang ma ki kimi ki pa la klam mut. Blay panim ba ki kun em. Wei pa wei kun haban shim la ka jong ka senjam ban kala ka bamut. Sashkor nga kende sashkor ba. Ngakon kren ni ki kintin ka koridor ha de fo. Peko ki kun jong ki barang ru jonga ba jompi ni ki kimi ki pangla kala ka bamut ngala kala bamut na du ki snem ki ba prapo ka nor ka no te ngala khai ki kun kini ki kun jong ala hel samlang henry tang na ba ngala kala bamut nga pa ba ke kimi lagi kun ki shiwang ba na ba pa ti pastor ngam dul kam kala bamut shiwang ya ke ba mon rum lele na ngan poi beneng pinam poi beneng setia Henry bagi kun ke ban shim ya la ka joga senjam ban kala ke mot. Ban yo e ka jing karsin. La ka joga jong. Amen. Ha ka por ka ba pilang rit. En ya la me pira ki kimi ki pa she jioseng. En pen kan tang ru e pi shaga show play lamba ki pastor lamba ki nong trejo ka balang. Henry ina pila he la kat lai ka tau snem. To pin tip e ka ne ba pidang kamban wat daladi yau Jesus Christ ba de ka jing kala ke bomot. Lalu kumta pinsu shamia hataga kisah ongka blanket jom keting penim. Lalu menta kadon kane blanket susah tap lah tap kumto. Nak sekian bandar. Henry Wei puai hab ini siam mark mat berjisu. Haban pediang Jesus Christ hab kelab mut. Hab IT hab siapa naptis berkolter. Giran kami kani. Te nomor balai nomor bang haban let tiket kum tim bejong lai. Te nak ketau bisa hikai perborba ki khunru ki don kaman kelab mut mai. Pecine haga karismatik jeng ilele pimi tushu uno kelabamut uno kelabamut ki kondu ki ek takti kumju deh shadu es ki kondu ki shat pek kumju la samla ki ni ki shat kumju pi manno man itu uno la penyang tua Yesus bat uno umpat penyang tua Yesus pi nama kata ikai ba wi po wi haban cek bahai la ka jong ka cek wi po wi hab cek daladi ya ka jing penyang La ulah pediang ni emiutra Jesus Christ. Ulah le ni em ya kemon joglei. Ulah le ni kita katu kin ke joglei. Lalu ulah le tu la piang. Lalu empat le tu uwe kun le. Daladi. Amen. Tino kata lalu pide ki kon jogi charismatics. Lalu pide ki kon jogi FGM ru. Pia pada kelabamut daladi. Happy emiutra Jesus daladi. Ada right daladi. Ia kan pendek ek eng Jesus Christ keren. Nama kata kadon kam yang api ban yai dah kata pen em yang kau jangan ye ki kimi ki pa ki am pe yang ki kon ba ong ki kon ba kin kala mut dalade kin yai dalade kat kun kin ke dog lai nata ka ba shipo ko ponya ke por kolong ba unoa ula shlan nan ong ka genten ula shlan nan ula nut ban penrem ya ka perthai nan puli ya ka ke kentin kajuhi nang ni naka siti chino hebrew no khatway dukat ba nyo ongkum ni da ka ba ula penrem ya ka perthai ba ula jelong unu ya pateng ya ka hok ka ba kat ba kum ka jinge pet ni ula penrem ya ka perthai haleluya nama wasutu ila dia ya berulai wasutu ila dia ba ulai kamon ke joblai la sutu ya dia ba deben kongu ya ublay ha ublay la krem ban le om tamta
uhakan ko mo be ba man kas ni ulong no yalap ya ka hok ka jong blay kom ta ha ba yalap ya ka hok kalong ka penrem ya ka perthei ha pi yalap ya ka hok pikren ya ka tisha pikren ya ka hok ka jong blay kibriu jong perthei kin ong kalong khong pong kalong persya ya kata pi penrem ya ka perthei bakat ne ka jing em jong perthei kalong ka bom dei ka jing em jong perthei kalong ka bom dei ka jing em ka ba le ka pop ka ba le ka ba sniu kalau persya ke mon ke joblay uni unwa uslan lari unut ya ke ban penrem baik ya ke perthei omde setiap kam lele teng ba kren ka ni ke bentak long ba teng ke briu ke long compromise lani ke ba pen kle Henry ka jing kwa ka joblay yang aya pi ke long ba omde setiap ban mix omde setiap ban pen kle ya ka jing em ka jing bat ke perthei omde ban pen kle kalau ba ya ke bangila mat ya ke bangila shem ngin le betum tangin ngin ya ka jong ka benta ko ba unwa uhaban chi penrem ya ka bathai amne se dia ba upendam ha ka jing ong ji bri ulan ka jing ong ji ka bathai unum pendam se dia upenram ba ha ka ba kut ublei upen pau no da ka ta ka jing pen slay ka ba ka ta ka long kum ka jing bishari ya ka bathai pi kalau kum ka jing bishari ya ka bathai uei ba dei ba uei ba lai nama ki breu ki pendam yo noa hene he ka bakut ki yap yalade ki ngam jlop ha ka duriau yalade ti ki obam ko noa bi mit thau ying ling hajrong yu ki lum kum no ko om kalaban poi hang ni hene wal kata ru ha ta sni ka bakhadu kata ko ka jing slay kala wan hi hapren juki kala rong no on the bible kalau romno ya ki baro kemudian hal tak sendiri kisah babi kisah oh unua ulah le ke badai unua ke jingong junua kadai tambah kalau dir porno kim la syu banyo jing lai em nama kata ko kon jong lai ha ngi at kom ni ki bru yo batai kala ban pendram yang ni mo kala ban pendram ya pi ha biat ban le mon job lai pi syak be ka jing pendram ki bru kin pendram ya pi oh kumta kin pendam Henry compare to ya syak hai ya kita kijing pendam baru to ya syak Islam baik syak nama belai nama ba Jesu ang ba sup api haka bagi beriu ke pendam ya pi haka bagi beriu kan syun ya pi bat sibun ke kin ong mo bat kin taj ya pi na ka banta ka kerteng joma ong Jesu Kristo na puli mo naga gospel Matius kalau nama sand dekat wait tuan pulih tuan ada sipo kan pulih mo suk ki bayo pensitom naga benaga hok naba jongki long ka hima ki beneng suk api haba kine kren ben bat pensitom ya pi bakin ong ki kentin boman baro ru ya pi naga benta jonga haba ki shulm ler tuya kemen do ishat kemen ru nama ka bakrau ka bainong jongpi ha ki beneng naba kumta kilia pensitom yakin no yetulupa kibalas mensiwa jongpi pe kane ka dukhat bagul kadan mana ka jekamo te pinsasyan me kane ka dukhat bagul from suba pi hawa kibriu kin pensitom ye pi suba pi ba kibriu ke kren ben ye pi suba pi ba kolta sibun ke bro andre jisu om ka bainong jongpi ka bakrau happening amen laban don mo laban don apeng jongpi ka basya kren ben laban don apeng jongpi ka basya sibun ki jong jo kibriu ki lo ki jor kiba penrem ke pensoi lagi kiba ong kuming tai pen plot pen sim pen penduk jikir men ye pi rei kwa ben ong ye kan tin ba suk ba pi sya ite ke bro nama apa ka bai nom jo pi kalong ka ba krau hapne amen haba ki penrem yo doa compare unua penrem biang ye ki bat ka benta ka ba khadu kalong ba kan pau ha ka si besar kan pau ha ka por ba silai ye ka perthai ong mo kan ni tin jo le ka kren Hagba kisah babi, kisah menjur kita por kisah realize kumang tinpereng ba unua uong ye kabade, kay kumang unua uyalap, kay unua uong kala urlong menta. Tinta ni percaya kita bunba kita syukran kumta, rei hagasi bakadu kisah lumok ngai. Bagi kay bagi pendem maki tip ma kay kita sisya. Nama beri sultan jukwa ye kibriu bagi nyolat em. Usultan ujukwa berbor tamban penduk jingkerman ya ki bengai Henry
hagas ni pakhadu la haga por ka pakhadu syaitan ru sya bread du job ding bagi kita baru kita pendam la ki bri kita baru presya ka ya ka tin ka job lain kita sya bisharu ka ding bagi ji principum ka ap na ka bantai job to kini kalau ki point ka to ka ni jong noa de kom tang don kam baro ban rung sya ka sing pem ka job ngin le yak baro ka blai ong to le ngin ko ngu ngin le ya mon jong blai ka mau noa ulale ya to ber ke khu ni ki tin pen kur hang ni tu ya le sya ka jing duai lang ni duai lang baro ni duai lang hallelujah try me khoda hallelujah jesus e jong try hang ni mi ko try yes yo ni tin ka jame try me khoda la blai bang ni le ka mon ki jame ko jesus me khoda la blai jong try Ablejo tribe kodora blaze man. Kabadi kom tango la blaze ma try. Bagi ba leno ila wan jamega kom ka jamega kom tinga jamega jisbe. Nara blaze tribe ye jama try. O krema blaze ma le wan jamega try jisbe koda. Yella tribe kodora blaze try. Ye ka bagin yela im go try ka ta sneak ko khadu go try. Unua ulong ka ruksa ba kraw yengi ko try ba kodon. Hagro lemon jamera yaga ni long river beja play. Long river kongo yeme try jesu. Oh try ba kodon long river hok play jo try ba kenyo. Barban shifting yeme ko try ba kodon play jo try. Konta ba ngiyo kong jo try jesu e jo try hallelujah. Kerma yengi baro try ka ni ka jami kan jesu e. Ira ni ka jaka ko try jesu e. Kermau yang ni ko try ba kodo ra beleja. Kermau ko try jesu e jo try. Oh hallelujah try hallelujah. Ngin ko ye me ko try jesu e. Ngin le ko mon ke jame ko jesu na kodo. Oh yera mi wei poi baro try hagani ka jaka try. Lok kimi ko pa ki kodo samla ki nget baro try ba kodo. Bagi yo la yang aja kalau tiga jame ko jesu e. Niya belega mon ga jame ko jesu na kodo. Kane ko ko don kam tam ka jing ko jesu e. Hallelujah jesu e jo saji ga snam ga jame ko try. Ogi ko rum no sha jing pan em ga jame ga bala ga yim jing pan em ga jame. Oh hallelujah jesu e jo try. Men kan mau ya barang men hang ni ko try ba ki bom dab ko jo. Ya ka ngin long a play ki ba kongo ba ki le mon jame. Unawala shem Yesu ba kwan jame. He found favor of the Lord. Ang tin jame try. Kola try Yesu ngin a play. Ngin kongo ya ka mon jame ngin kongo. Bangin le mon jame ko Yesu ba kodon. Bangin shem so ba kwan jame ko Yesu ba kodon. Hallelujah. Hallelujah Yesu e. Hallelujah, Jesus, my God, hallelujah, try. Hallelujah, Lord. Hallelujah, try. Hallelujah. Namarka, burom jong me try. Namarka, burom jong me. Namarka, burom jong me. Namarka. Buram jong me try, namarka buram jong me, namarka buram jong me try, namarka buram jong me try. Tu yang mabaron, namarka buram jong me, namarka buram jong me. Namarka buram jong me try. Namarka buram jong me. Namarka buram jong me try. Saksin. Namarka buram jong me try. Namarka buram jong me. Namarka buram jong me. Namarka buram jong me try. Namarka buram jong me.
nama kaburam zomme atra tuin im na buram ka joblay